nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Kibriu ki bamla bantep ni itu bagi dei ki e kilale dusmon ya ka ko sei pisa ne ki ATM machine ka badai jong State Bank of India ka badon marjan bat ka office chekam jong ga nipko ha ka ba kilabya shisundon do ko umbya kwai ha ka jaka basei bat bathep ya ka ATM card ya ka ne la lap bat chem de kibriu ki rang tumu bandej sei pisa na ka te jaka ka bla pin e segment baru kalabu ya ka jingkali ba hatu don ayu halendet pan hab ban le sat hadu kan ni ya kan ni ka kor sei pisa kat ba hakwai pat ka jaka sei pisa ka badon ha ki than yo ko snong golfling la shem ba yu e lengba ki dur ye ki breu ki bla bret pathar hapo ka jaka sei pisa ye ki kot jot ringkat ki jingbya pharai ta ko umbya kwai ka ba e kinjing bat e segment hadu kata kani ka rukom le ka kren chai kadar ya kata ka jing bamdon ya ka jing kit kli ne ban le khoi da ki breu ki ba penon kam ban sei pisa na ki jaka badon ki ATM